Ubapan Crowborlin Karjarin, Executive Member Bripet Yakatanat Council Assets ke Khasi Hills Darmas District Council, ulapan tip hakaying dorbar tauan ke Council, bakajing teya ke Market Complex Hamausen Ram lalaban pendap. Kani kajing pentip kedai ke jubab halor kajing keli balawan ra doba Alvin Saukme MDC na Mausen Ram, haka kenta keli jing keli haka sngi balai jaga dorbar telang ke Council, haka arpusau terik risau arajar arpusan. Na ki jingkli ki babon kum ke jingpen selam ben pelat ya kebil uba Alvin hadian ki jingkli ben rap na uba Australia Rashir MDC na Motion Road halor ke Market Complex Haryangdo ula yeng biang ben keli ben rap bemenno u executive member ula pelat ya ke file na katanat council assets syaka tanat finance halor kini uba pen Crowborlin ula ong menjubab kalong uba tan namar kamdai ke besuk ben ken mau ya ke por ba pelat file namar war ben ken mau ya katarik kala jongru kala shitam Lashim bentaru haka babenrap yaki jingkeli daw ba Tita Starwal Khan MDC na Sora bat noelam kaliang persya uba Ricky Shulai MDC na Laban Mauprem bat ke Kongres Mary Kharpuri ke MDC na Nongsken. Haka bade bat ke jingkeli ke ba kandai ke ba pandai ke jing persya haka bade ba ke Market Complex hapo Mausen Ram ke jubab na kaliang jonga kalong hoj ya kena ke jingtai la pendep bat hakini ki kandiat benai ke maswan singi sayo ban Menteri Kampura ya kena projek. Nomor aku ke supplementary question. Haka bede bat kene. Kajing pencai nak kalian jong EM yang ba ka kam keladap bat sengin let's say in pleno Andre ngasupa ban yo jing pencai kendiat namar ba ya kene ka kam la jandon sisna menta ka market complex la dap Andre kene kelawanra cibun ke jing namenta ka komiti ba namenta ka snong markawai ka jaka keladap ai ka snong ka kam keladap but Andre hadu menta ya kene ka maintenance kamdon kano ka kenja maintenance but kadon ka cibun ka jing penlut let's say hadin ban la pli beng sa sisien ti ya kene let's say menu ban siu namenta kene ka maintenance jong kene ke market complex kabla dan dep menta la shisnam moka bunyo jing besai na kaliang jong em ba let's say dekat don ka additional amount ba pinai namenta ka repair ne namenta ka jinong kam jong kene ke market complex shoban play Haka bade ba kata ke jingkeli ke ba MDC ban ram milara kalong ba na kaliang jong hi ke ba ni la ban le kalong ba kadon setengah di ka amount ka badang sa ni ka pending bill kata kadon ku ba nyolak duna kaba menta kadon haka lenti badang proses ban plano ngi kabel te namta kata ka additional amount ya menta ngi padon ya ke buku mita jing ya kren nomor ba kandele se kasen ka badang kong bani osngo ni MDC ban bromo bani thu kata ka jinglong juman kata ka market complex te le se ka ka ba phi pensko nak leng jong phi ka de ka benta ka ba don kamba te nak leng jong ka isi ka patmai ha kajing kmi junga ku em charge kin sa kmi bia benya ka de benta ka ba phi pilapan snow bangi sale ka badong kam yang ba kadang don ka bil kumba nyolak tingka ka barang sa ngasuka ban su ba nak ka daw ka penlong ya ka isi ka batmai menta ba kan pensakut ya kene ka bil namare ka kam menta la sisnam nadu ubnai Oktober macam 9 November kene ka kam kala adap dan dengan kau pun tutu ban nak ikat dapat ka penlong ba hadu menta u kontraktor umpat yo ya ka jingsiu nak kaliang jong ka district council ban jubab kata ka jingkeli kalong ba phi ngang jubab tangi ka banga nga kmi nak ka mi ka jonga bat kalong ba ya kan ka amount lan ka pending bill ka banang sahi nadu pula yo ya kan ka yu la ada ban pelat bat kadai ka benta jong ka finance department mo bahkan kami banyak ya jeruat mo tadi ki technical issue ki baton hak bai bat kanika amount ka bangsa but kumpang ila I hangni kat kum kanika jubab ka bang ngelai duduk bane kalong ba ya kanika amount ka bangsa hi hakini khanet mo hakinet banai le singin sa platno ya kane nomor benta kadon haka lenti bala ada proses ya kanika amount nga suka mo sutu kai kata ka daw ken ka ba penlong namar ba kamdi ka bakam ka badang dep menta si banai arbnai la jandon sisna menta tikai ka penlong ba hadu menta ki 4 lak bensiu namar ba kani ka wanra ka jing namar ba kai ka penlong ya ka office ka jongi menta ba kam lak bensiu namar ba ka kam kamdi ba dep menta si banai arbnai la sisna menta tikai ka ta ka daw ba
kimla ban seu pendep namar ka kawara ka jingdo nong ya ka council ru kamdi tang ya namta ka snong reke iya ta ka dawa penlong ya ka office ba kamla ban seu pendep ban jubab yang kata ka jingkeli kalong ba ha ka jing syang la de penrap la dia ba phi na ka liang ka mi ka sunga ku bu em in charge la de pelat le se ya ka file na du meno bar kla poi ka finance department mo but nak liang ka finance department kla le ya ka badong kam le se kila badon ki jerut jawat ki technical issue ha ka bade ba ka pending bel le se but ha ka jing tip junga ku bu em in charge mar ba kam don shu ha ka kti junga la de pelat na du meno kemud ba kai ka bangala ban jubab kalong ba kedai kabasa kedai ke bentar juga finance department ban penbit penbiang but katkum kedai ke cuba pabla ai ndu mereka long ba wat ka finance department ru kala pensai ba kani ka amount ka bang sa ke pending bill la don hak proses ban pendep ke bara adang sa bro kata kedai ke jawab kedai cuma Hato ka office kala deb ne am ki kimja agreement berkani ke market wa mau sendap ke jawab nam ta kata ke jingli kolong kumdi Pihaba habai dia begini ke market kompleks hadu mentaru kampaton ke handover letter negeri yang jumbu kontraktor te ban yakren ya ke management lani ban moh lese komnu shonu ban peniat ya ke project syakmat lani ke agreement ru bari ban ya penbet moh ke snong berka desi council ya mentah hingin 4 lak ban ya penbet ya ke kita te lese ada u kontraktor ula ai ya ke handover letter Pada istilah ngilak pelat ya kena barang sa, amon ke barang sa mo. Ti ia ke barang kami insale berkelak don hi ke cinga keren verbally berkinong alam juga senong ba. Ini ya penbit penbiang no la biang na dong sedong ini penbit penbiang no kenang ba kani ka project ka ba council ka la bai tangka kanong ka jingker kui pai ba no to dong kathan. Hato kani ka we ke market ka badon apa ringdo cila deb te kala deb siu ne am kaniru kalong lang ha juju ke market buat ringdo. Haga bade ba kata ka jingkeli kalong ba pi yang mentah kam don hak jikte ba kena kami chunga but ka ai ka banga syukwa ban thui api kum ne kalong ba verbally hi kidon kidi kinong alam na ka to ka dong kathan nang te na po riang do hakini ki khniat nai kila awan ne kadu yanga banda ka leng chunga hi ngidang ya penbet ya ki sibun ki banta ki ba ngidong kam ban pendep but ban ai mentai kita ki detail mo lani ki jubab ki ba khamsha ki ba khabnia kamdon hakami chunga bale sila dai member badan buram i belawara ya kena jingkeli ke supplementary question mo i sha in IFP ya ke jawab question le silang ba juga dote skulesh We wa aban long ba lada ki kontraktor ke ladap te nomagato ke de ka skim ka bakat pang le se kam ya linglang ba ka ayu yung council ka kam kat wang te ngakat pat ha yo yam min chat kham tam ka ba dang sa yung kato ka market wan palai no ya bil mo Peshbun ye member ibrong ye senior MDC ya kata ka jing ajing mo jongpi berkai ka ba people ajing mo ngin sa le ka ba batam ko mangalong mane ba ya ka brang sa hi baro ngidang ya penbet mane penbet pembiang bangin ya pendep no ikam hijam ha ka jing la ka jungi ha ka bor ka ba hai por i balengkot ngila le ya ka ba batam ban penkloi mo kenang bagi project yang council kinlong ka jingker khu ya kai ka bangi la bei tangka le kinlong ka jingker khu pai ba namar ba iong mene ba nakalian ka jungi ila pelat ya kene ka file nga suka bentip hau benai yu i ila pelat ya kene ka file nakalian jungi em sa ka finance department ban jawab ya kata ka jingkeli kalong ba kam dai pi ka basuk ban kan mau ya ka por ba pelat ya ka file nomor ba ka file la ka table jungi tepi mars ni syong ni le ka abun ma ti ban kan mau ya ka por ba pelat ka file tepi te la sitom sebab pelat tepi wat ban kan mau ya ka tarik khala jong dong sitom kan mau kata ka por ba pelat file tepi ka jenjar ba ti kata ka jawab ma keleng junga le se i member badan bro minum snow kata ka ka bangala jawab ti kata ka bangang syukwa ban persno kulesh Haga jing sisya nak kaliang unong keli jing keli ulabu spesifik abaya day baka mau senram. Te nak kaliang kejonga ngam saudi ban ong ban pediang ya kata kejubab. Ban ong bangan numla ban tip. Habalawan hai yang darbar kamu day ban penkre hak abaya day baka mau senram nadong syadong. Kadi ban long details. Titang ban syukeli tang ita menu fi pelaj saka finance haba fil ajubab meneba nak kaliang kejong fi filap. Pelaj ya ka file saka finance kadi ban danan record menu fi pelaj. Himla ra syujubab. Syangkunor badan buram kebau ngai pi mende hi ngatrai kata ka jubab nak lagi
member badan berom berak yang kecil keliru hal ai ke jumpa ko syai ba manong man ken mau mo kata keski ba pelaj kata file kam dei ke basuk api kam dei ke basuk ki file ki babun tengah try kata kecil keliru kam dei ke jingkeli ke badan bandaong ba kadan kadalong mo ke ba ni habit ban ai kata ke spesifik mo kam da dei ke badan ke jingkta nagle junga ti nagle junga sukwa ban kerpat ya ki para member hi ba ya ki issue hi ki bom da don than ke jingkta mo le se nam ta ke jing bha jong paj ba ka ba hai inom ya pencerong kai kata kade ke bangang suap penkepat. Mr. Chairman, ngawang kumni tu ya. Kamut ayu kata boong bania penjerong kai. Habang yawan hang ni ngia keli jing keli. Kani kadi ka kenta keli jing keli. Tingi kam keli ya ka basyabar jong ka subjek tu. Ka jing keli jong member kalong ya kani ka subjek. Tiban ong ban su penjerong kai ngaso kata keli. Dah kawa buram mo try ka jing keli jong i euro i amila keli ngatry inong keli ro ilalong satisfied ya ka ba ila ai yamma ban dia ka jubab Mr. Chairman, pi belinga ngakeli kata ba menno pi pelaj ye kadau kalong bangin sutu ba ka delay ka de napo ka department jong EM in charge na ka delay ka de napo ka finance department de na kata kadau bang asekeli ba menno pi pelaj ka file ba kadang mengin sutu temut namata de ba pelaj slam EM temut ngi sutu bumut kadang si pelaj dang menno temuk kadi kajing delay nak kalian jung EM in charge. Henry dadi pila apply nanti la sausan benai temut kapeni baka delay nak kalian jung finance department. Di nak kata kadang ngas kali memenuh apply ka file. Na nadu meni ngalong ba marsin simti ya ka kampok council hi ya ki file ki bangsa kam project ki bangsa hi ngalade pen pelaj la kam kloi hi. Tak kade ke jupap nak kalian jung bat ya ka mo ya ka specific date le se ka tarik ka batikna nimla ban kenmau kata kade ke bang la shu berap dum ni ti lesila da member badan buram mo ikwa ya kata tarik ke batikna min sa IFP ya kata tarik ke batik ma da bangi pha da ka notice ko beshwan rom ngashkwa ban kali supplementary EM in charge kani ka building ka ba sanction ka amount kade lapo ka council but kani kade ka building ka ban dei fit ka building ka long ka this council kade ka council asset berjumpa kata kajing ya kata kajing kali kalau bah hot kani ka deka council aset ka bangi ngi bay tengka ya katuka project hangtai but nimla badan ba ketika cakah hi ketika cakah jongka snong but kilong try da ka snong handre ngi kum council ngi don batai katuka project kalau ba la dep katuka project berba kandon ka share ka bangin min saya penbed si la penbiang lut kijing dong kambro kata kade jumpa makan timut ndaladep ka neka building kendala complete pin handover no ya ka saka dor basnong ti kumang omni namar ba kani ka project adu menta hot ladep hanre nyimpat yo ya ka handover letter tingi sutu ba habang nyimpat yo ya ka handover letter banyakran ya ka management lane ka agreement kadang sitom palat ti andang layo ka handover letter le singin sakhot ya kini kinong elam nakatu kusnong in saya syong banyak ya tai ya keren sendiri ha haga bade berka management haga bade berka agreement ru in saya thir minta in saya tai study ba kata kare jupap nak lai chunga normally kanono ko project kabala sanction da kade da council ne da government ngidon kam ban mo penbiang ya kita ki proses ki bagi ong ya ka detail project report DPR mo tiha ka detail project report ngatrai kat kata ka amount bala sanction kat kayo kandon ka specific jingsu thu kat kum jingsu thu jonga kandon ka specific method ban perkhat ba dagi sanction nya ka amount ka investment jo ka council te once ngila invest ka pisa what is the outcome or the income lakatu ka market tinga skwa ban tip ba kalong ngakwa ban long very clear ba ka council kadon ne em kajing yate ne kajing yakren ladu por ka ba lasang mentei kan kayo bakin handover cha kasnong ne kan pej ka dis council kata kalong very specific ngko bante ba kadi kan pej kay snong ne kan pej ka council syongkonor banabram menjumpa kata kajiki kalong ba ya kade ka project hi kade ka bangi isu budin nakaleng chungi ka ba lalong kumba syong ba isu palat ka file ka bangsa mo kata ka pisa ka bangsa Henry ya kajing stang ya kena project hi dah ke beberapa lale dah ke isi ke beladap. Ti nak yang jogi ya kata kajing ya keren kajing ya kuat kajing ya penbet nadu nengkong. Kamdon hak ni ka mi hak kajing tip
tani kita ki file ki bangi ni yo hapo department mo tinga hingan jupap da ka basai ba kum kita ki jingekut ki jingekren ya kan ka project kamdan ten reka ka bang skwa ban penting kena ban make sure kalong ba nagleng juki kum ka isi ka thamai hi wala ka dei ka project ka bangi ni shimti ka project ka ba ngi shu budin ya ka baladap kalong ni penting kena ba ka ba ni labai tangka nam tangka ni ka project kalong ba ngi kwa ba kanlong ka jingmatoi om tang pai ba jong ka to dong than rei kalong jingmatoi ru am ta council ngathai kamlong shai ka jubab ndai tong in yehun bari nga suthu ba kade ka project ka ba la penyat ka isi ka berim ndai nga syukur padret ba fin simkhya bat ba fin suthu ba ya ka project nang ba kanlong very clear namanta jongi ki member watla ka maha constituency jongi ndai kade ka asset jo ka council tingilong mo ngilong ngidon ka right bangintip ba kumno kanikan function bat kano ka rukom kanon ra income ya kaneka council tengah kermen finshim kya halor kata bat ngin kermen bangin ra revenue ru lingba kini ki market ka bangila mo pelut ya ka pisa ka badi ka jongi bat ka jongi ngupai ba tengah kermen ba ngin yashim kya halor kita kanang bakan balance bat kanon ra revenue ya ka council kuble Rayo so ka jubab na kalian jungi in charge. Nomor bangam kwa dak mo buram ya iyo ngatrai ka jingkeli jungki kala exit ya kala tali wa cuman nomor ba ngam kwa ba in mislead ka house. Okay. Te takadong masukwa ban pensai hang ne. Nomor pi ya kane ka yu mar yo hana kamdon kanu ka jingekren na kampadon kanu handrai ngam kwa ba in mislead nomor ba ya kane jinsisa kumbaong i honorable member kala debdon ka market committee kala deb tau. Kalau tahu ke market committee, kalau ada sign ke agreement bakal district council. Mentah kumno IM charge orang hana bakal 4 don kanu kajing ekran. Kata kadi ko mislead ke house. Kumno IM ino hana bakal don kanu jing etek na jing ekran. Nomor ba kalau ada don ke market committee. Handai mentah honorable member mislead ke house. kaban kong kabang kwa ban ong kalong ba kai ka belapun pau du MDC badan brom kalong ba bakalah shibun ban ong ba ngam mislead ka house. Nomor P ni ya ket kum ka ka bangi yo na ki file ki badan na department ka juki ban nga shukwa pan pensai kum dia ni la satu bagi la badan kita ki market committee mo tamba ngan shu ong pi kum dia kadi mata kada ka asset no council ha ka department no ka council asset anda la yo kata ka handover ni la pandap kita ikam ki camparo hangta kan ha ka market ha ka jing pet ka market bat kin sapen biang kin sapen ya ni shmat lapan biang mengi nadong sedang kam hap syu sengi kala hap saka market highway pat in charge te ban ong bang mislead ka house kon ka bakla sibun bat ngakwa ada ka borom ba ya katu kantin ka ba member badan borom ila pan pau ngakwa ba kam dai ban longkum tu kata kai ka bangang syukwa pan pau Banshu benrap ya kani ka jingkeli ka balawan ra dai MDC badan borom napo mau sendram te ngakwa bangan keli ya IM in charge badan borom jong ke council building kaba nakaliang ka jong aru ngakwa bantip ang ni baswa ban sanction ne banchna ya kino ki bade jong ka council asset ba mo ba be pisa na ka council te khamtam ki yo te kala de bandon shock agreement Pinumla ban chuai kum to banong ban snai ki yo ki hat klem don agreement bat kasnong ka thang kata ka jingkeli kala dai ka ju ka jingkeli ka kala keli no member ne em kata ken bangaru ngako abangan bangakwa ka pensai ni kam lele kam phe em nomor bal ka ju ka jingkeli ka ju hi banong ba nado mene bangin sa penbet kita hadin kabam la banong ha ka bede bat agreement la de keli la de raise we member ti em la de juba em kata kabam la banong te namar bale shwa ba phi sanction ka pisaru kala de ban keli da ko ka jingkeli so ha ka ju ka jingkeli ka nomai la ka juba ka ju ngathrai ka por le se ka ba ha ka file ka jong phi kam don kum kita ke tindai ke de bandon kum kata ki agreement ka ba shwa ban sanction banai ban snai ki yo ki han banshu juba ba kata ka jingkeli kalong kum di adu mene ngala de pensai pa mengi kum ka isi ka thamai marsen dep simpi ya kene kampo council ila tresitom wati pori balang koru ban pendep khamtam
berkemi punya ki project council number ngim kwa bagi ki project council daki klur kin shu pensep kai ke pisah jong pai ba ni si tak kadang i treshi tom ha bata ka badai par kan ka ka bala pen pau di MDC Bandung ban ong ba balai let's say ngim ya pen bet shwa ya ka agreement ha shwa bangin sanction ma ngalau no do meni ba ngam masen syong ha ka shuki kum EM jong ka council asset ka bangyo kalau ba setang mat pelat ya ka remaining bill sang ka pending bill ka bangsa kum ba nyolak ti kumdu ngan ya pen bet ya kata ka agreement shwa sanction kata pisah nomor kan ni ka tang ka kam ka bangi mudin kam dei ka kam chungi jena da ngi la don du mun shwa sans ne mun shwa le se ngi no ngi pi ka ba pi ai jing mut jong pi ngi la le kum tai bar ngadang ong hi nang ni sakmat abang pet iki project council ngalek keleng sodong chini stai ban buti iki project council ngong ba jena da ngi penongkam hok ya ka ki project jong council ngi budin tikna ngi le tikna kalong jik khu shibun nam taka yo jong council nam taka yo khot jong council paro kalong jik khu yu pai ba hai ki bubun ki banta kata ka ai ka bangang yo i na keleng chunga but ngasukwa ban kren ka basai ba na keleng chungi hi nang ni sikmat lei ya kidu ki project jong council hapo jong ka jinglam jong ka isi chungi hapo ka jinglam jong ICM badon brom chungi habangi le ya kidu ki project nang ni sikmat ngin le ki balong ka jingmat toy nam ta council batru nam ta ka jing toy jong pai ba kata ka dei jawab na keleng chunga dengan syukur bantip hapo jong kani gayeng ibro ko wei ka ba kanno teli ki market complex total ki bala be pisa na ka council ta khbeshbun ya kata ka jingkli ka jong pi bat nga syukur ban pensyai kum ni pi la pi kwa ban kali ya ka total number jong ki market semua te ban ai ya ka exact number ngathai ka shitom han bar balai kidon ki market complex ki bala adap ki lahap shaka market department kidon par ki bompat dap kadang hap haga jingpe chungi bangan shujubap tang ya ka badang hap haga kti chungi kum ka department bo ki badang hap manta haga jingpe chungi kum ka council asset hi kalong ba kidon tang ba ar teli la dang bakla map yang ngam la si ban ai kata ka exact number rei la dang bakla kan tang ba ar teli ka we ka mau market complex sapo mosun rambar ko ipat kada po riang do kam da shai ri kata ka jing jubab ka jong EM in charge banong ba ya ka department hi banum tip ba na ka council building kat no teli ki market complex bla sanction na maka file kan ya cha na ka council building hoi nga so tho kan hab ban ya sa shapo ka market department hre shwa ban sanction kan hab shwa ban ya ban root out shwa na ka department jong ka council building ti kumno ken banong ha ni hayeng dorbar ba pinong ba ngamlong syo records ke di bandan tapi kumangala jupap hin dum ni kalong ba ya ka badon ha ka tebel ka chugi la ne ka bi chungi kum ka department ya ka ta hi ni ai ya ka jupap ka basai ba hare ya ka badon ka ti ka chugi ka badon ka tebel chugi kum ka department kum dungin ai ya ka jupap ti na kaleng chunga ka ta hi ka don ka jupap ka bang kwa ban pensai ya i member i badan brom pale sila ri kwa ban yo detail ya ki takiwe pat ki market complex mo esi la aban ai ka jing tho sha ka market department bakin makin ai jing tip ta gre chupa ngai jama khabe habatin pej bahagi kishap kashap plus f ka plus f hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya kashap plus f haka jing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya